India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka kun hinyu trip National Awakening Movement KHNAM kepada keparti riam nadu mensua kepala sedang biang manki imenta kelasai sendon yu Tyngshop baponam juki prim kasi kata Joseph pengrup ubanya kun haga ilekshon MDC pyrshah yu kertong ke Voice of the People Party VPP uba bin Clinton wankar na sohryngkham constituency East Kashil District. Yakini ki kertong banyak kun election MDC ka KHNAM kelapan benapat ba kita yo baladap ha ka ba kidon hadu prangut ki kertong ba kelasai ha ka thub baningkong banyak kun hak election MDC. Uba Joseph pengrup ubala sedang pau bah ningkong hadin bola agi ke prem hanga marway bala aklang berkawan ri pengrup kabadai ke puron kata sah ka prem papa bat ka prem jingim bat kiwe de ki prem khasi. Tyngshop Joseph pengrup ude uwe ubala pau bah ki prem khasi ha ka babaro ki pajba ki ej bat itenat haba pej ka prem ka bau ak bat ka don ru ka por ba ki pajba ki ja umat namar ka jing tebet pan ak ka KHNAM ka ka parti hadu ki por ba mensua ha ka ba ka ki imbyang menta lakum ba ka to ka nesnem namar ka don ka jia per jingmut nadu ki por brang don MLA ba menta uba adel bat nongrum hadu ba ha ban mino ban ya khunno nakaseng VPP ka badai ka seng thamai laban kedaw hangne bakajiya kun election MDC ha sohryngkham constituency kanlong ka basyong shet namar lami khmat Tyngshop banya kun pyrshah ya ka VPP ka parti ka baki pajba ki thon